Ki nongkitkam jong ka Dorbar Shnong Golf Links ha ka sngi ba ar jong ka taïew ki la leit sha madan Golf Links bad ki la bthah ïa ki paidbah kiba wan shongkai bad ïalehkai ha kane ka jaka ba kim dei ban leh ïa kino kino ki kam sniew ne shong palat ïa ka por san shiteng janmiet ha kane ka jaka jngohkai. The responsibility. If we send the police, so you'll be in trouble. So we request you not to sit out here. Okay, you can come and roam around. You can bring your family, but not to drink. Okay? And don't litter around. Ka Dorbar Shnong Golf Links hapoh ka jingïalam u Rangbah Shnong u Bah Michael Hek, ryngkat ka jingïadon lang ki nongkitkam shnong, ka seng kynthei bad seng samla, ki la leit ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba kim dei ban shong miet ha ka madan Golf Links, bad ki la maham ruh ba kim dei ban leh ïa kino kino ki kam sniew ki ban pynthohbria ne pynbud nam ïa kane ka jaka bad ïa ka shnong baroh kawei. Ka Dorbar Shnong ka la pynrem jur ïa kaei kaba la jia ha ka madan Golf Links, ha kaba ki riewbymman ki la shim ïa ka jingim jong uwei u khynnah Khasi uba na Wahkaji ha ka district South West Khasi Hills. U Bah Michael Hek u la ong ba ka Dorbar Shnong Golf Links ka maham tyngeh ïa kito ki riewbymman kiba la leh ka kam sniew la ki dei kiba na shnong ne shabar jong ka shnong. Bad ki dei ban leit aiti noh ïa lade sha ki bor jong ka aiñ, bad lada ka shnong ka lap ba kiba don kti ki dei kiba napoh jong ka shnong, ka Dorbar Shnong kan beh shnong noh shisyndon ïa ki briew bad ïa ki ïing ki sem jong ki kiba buhrieh ïa kane ka jingjia. U Bah Michael Hek u la ong ba ka shnong kan sa phah ruh da ka jingthoh sha ka Shillong Golf Club bad ka Shillong Club kiba long trai ïa ka madan Golf Links, ba ki dei ban buh ïa ki briew ban pahara bad ban pynthikna ban phah mih noh ïa ki briew na madan hadien ka por kaba la buh. Bad lada ka Shillong Golf Club bad ka Shillong Club kim shim khia ei ei halor kane, ka Dorbar Shnong Golf Links kam banse ban khang bad kan ym shah ban ïatied golf ha kane ka madan. Ïa ka jingduh ei noh ïa ka mynsiem kaba kordor jong une u samla Khasi uba napoh Wahkaji, napoh kane ka South West Khasi Hills District. Hynrei kum ka shnong pat ngim lah ïa ka ban sngewthuh namar ka Golf Links ka la cover kumba lai saw tylli ki shnong. Te ngim lah ban ong exactly ha kano ka jaka kaba kane ka jia. La ka long ha ka jurisdiction jong ka Golf Links area, Pynthorumkhrah Golf Links Dorbar Shnong ne ha kiwei kiwei, namar ka khlaw Golf Links ka dei kaba heh, kaba dang ngi ruh ngim lah cover. Mynta ngi don ha kane ka jaka ruh kaba ka jingjngai na ka pok surok ba ka la long kumba 200 meter re. Te ngim lah ïa ka ban wan ban patrol man ka por shane. Te ngi ruh ngi pynrem jur ïa kane ka jingjia namar ba ngim lah ban ong kumno ka jia bad kumno ka mon. Namar ba ngi lade ngim don hajan bad kawei ruh ka jaka ka dei kaba la jngai, ki briew ruh ynda lynñiar kim lah ban ïohsngew shuh, ka la long ha khlaw, hapdeng khlaw. Kane te ka ktah bha, kane ngi ki longkmie te mo ngin leh kumno, ki khun samla ngim lah ba ngin khang, hynrei ngi shu request ïa kata ka shnong, ïa kata ka golf mo, kaba dei kaba pynïaid ïa kane ka golf course baroh kawei, ba kin shu buh noh da ki signboard kein ha kine ki jaka, kum ha kine ki site kin da buh noh da ki signboard ba kin thoh hangto ba ym lah ban shong hangne palat na ka 6 baje. Te nga trai kan treikam khyndiat. Namar ngi te ngim lah ban wan wan ïa ki man la ka sngi, ngi don ka, ngi request ïa ka Shillong Club ka dei kata. Ka Golf Links ka mut, ka golf ka mut ka jaka, ka mut ka jinglehkai. Ka link ïa baroh ki san tylli ki area. Ka mut ïa ka Mawroh, ïa ka Pynthor, ïa ka Shyiap, ka Chandmari bad ïa ka Golf Links ka jong ngi. Te kaei kaei kaba jia hangne hapoh Pynthorumkhrah, namar ngi sah hapoh Pynthorumkhrah, ngi khot ïa ka Golf Links namar ka jan ka jaka ka madan ïalehkai. Te ka long tang kawei ka dustbin kumba la bynrap da i rangbah shnong. Hangne ka dei ka main road hi, ka dei ka Shillong Golf Club, Shillong Club, kaba ngi na ka por sha ka por ngi ju ïakren. Kaei kaei kaba jia hangne, lada ka jia ka kam kano kano, lehse ki por mynshuwa, ki 20 snem mynshuwa, shah rape, shah leh beijot khynnah khyllung, shah shoh, shah lute. Ka hap kit beit ka Dorbar Shnong Golf Pynthorumkhrah. Te nga kwah ba ngan kyntu ïa baroh ki paidbah, khamtam eh ïa ka district administrative, ïa u police, ba kano kano kaba jia hangne hapoh Golf Links, wat ju kynnoh sa ïa ka Golf Links. Namar ba ngi dei tang ka Pynthorumkhrah. Ngim dei ka Golf Links. Golf Links ka dei tang ka jaka ïalehkai madan. Hynrei kaei kaei ba jia, ki paidbah ki kynnoh beit ïa ngi, ki ong ba Golf Links ym long ban leit mynmiet. Hynrei hangne ha ka shnong ka jong ngi ka long ka shnong kaba shngaiñ bha. Na ka liang ka shnong ngi la buh ïa ka jingmaham kaba eh bha ïa kito ki riew thrang snam kiba la leh ïa kane ka kam bad ki la pynbudnam ïa ka shnong ka thaw, ki la pynthoh bria. Te bad ha kajuh ka por ngi na ka liang ka shnong ngi la maham man ka por La mynta la duh ba ka jia kane ka case ngi la pynbna lyngba ki tunghung ba ngi la maham ïa ki briew ba palat 6 baje kim dei ban leit sha kane ka khlaw Golf Link ban don. Te nangne shakhmat lada na ka liang ka shnong bad na ka liang ïa kine ki song longkmie baroh ngi don lang, te ngin thwet, ngin thwet, ym dei ba ngin ju shong thait, ngin thwet ïa kito ki briew mano ba dei. Lada ki dei na bar shnong ne napoh shnong ruh ngin leh kumjuh ïa ki. Bad lada ngi lap leh ba ki don bynta na ka liang ki nongshong shnong, na ka liang ki khynnah shnong mano mano ruh, ym ba ngin ai bor sha kti, ym ba ngin ai sha ka bor ka aiñ. Bad ha kajuh ka por ïa ki ngin beh syndon napoh shnong ruh. Bad ha kajuh ka por ym dei ba ngin beh shnong teng ïa ki, lada ki don da ka longïing jong ki ba ki tip ïa kane ka jingjia kaei kaei baroh, lada ki don ba ki ba buhrieh ïa ki ruh kajuh ngin boycott bad ngin beh shnong syndon ïa ki.